Nga dap da ka jingsngewnguh bad da ka jingsngewkmen ïa U Trai ba nga ïoh ban ïakren biang bad phi ha kane ka por kaba mynta, ha kane ka step, ban ai ruh ïa kane ka khubor step ha phi ha kane ka sngi kaba mynta. Ba U Trai u la buh ha ka dohnud jong nga ban kren ïa kane kawei ka phang. Nga sngew ka long kaba donkam haduh katta katta. Nga sngew ba ngi dei ban shimkhia. Nga sngew ba ngi dei ban kohnguh. Bad nga ngeit ba kane ka phang kan da wanrah jingkyrkhu, ba kan da long jingkyrkhu eh ïa ka jingim ka jong phi, namar nga sngewthuh ïa lade. Namar ba nga pynkohnguh ïa lade ha kane ka ktien, bad haba nga ngeit ha kane ka ktien, bad ba haba ngi long ha kane ka ktien, ngi ïoh diang jingkyrkhu. Bad ka Baibl ka ong kumne: Ha khmih kaba bha bad kaba itynnad katno ba ki para ki ïashong lang ha kaba ïasoh kawei. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ka long kaba bha bad ka long kaba itynnad haduh katta katta ha ka khmat jong U Blei, haba phi wan ban ïasoh ban long lang kawei. Lada nga kren ha ka jingïadei kaba kynja doh, lada u briew bad ka briew ki wan ban ïasoh lang, ka don ka jingitynnad ha khmat jong U Blei. Kaba mut haba ki wan sha ka jingkyntiew kurim bad ki poi sha ka jingïashongkha, haba la pynithuh ha khmat jong U Blei, kata ka jingshongkurim ka jong ki ka long shisha kaba bha bad kaba itynnad ha khmat jong U Blei. Lada ka dei ha ka jingïadei shipara ne ka jingïadei shi bahaïing hasem, U Trai u ong, lada phi long kita kiba ïashong bad kita keiñ kiba ïasah lang lane kiba ïadei jingmut, ka long shisha keiñ kaba bha bad kaba itynnad ha khmat jong U Blei. Ha khmih ka long kaba bha bad itynnad katno ba ki para ki wan ban ïasoh lang, lane ki wan ban ïadon lang, lane ban ïalong lang kawei. Bad dei tang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, lada phi la ïashongkurim, bad haba phi la pynithuh ïa kane ka jingshongkurim ha U Trai, U Trai u ïohi ïa phi, ym shuh arngut, hynrei u ïohi ïa phi kum kawei, namar ba phi la ïasoh lang ha kata ka jingmut ka jong phi, phi la ïasoh lang ha kata ka mynsiem ka jong phi, bad kumjuh ruh ha ka doh phi la ïasoh lang ha ka jingïashongkha, bad kumta ha khmat jong U Blei ka la long kawei. Bad ka long shisha kaba bha lada phi ïalong kawei ha ka jingmut jingpyrkhat, ha ka dohnud, ha ka mynsiem. Bad lada phi long kawei ha U Trai, kan long kaba bha bad kaba itynnad ïa ka jingim ka jong phi hi keiñ. Te dei tang lada ngi peit ïa ka ktien ka jong U Blei, U Blei u ong ka bha ïa u briew ba un don ïa la ka jong ka briew, ïa kata ka nongsumar kaba biang. Te dei tang u la sei ïa ka briew na ka krung ka jong une u briew. Bad ynda haba ka la mih kane ka briew, u Adam une u briew u la ong, ha khmih u la ong, ka shyieng na ka shyieng jong nga, bad ka doh na ka doh jong nga, bones of my bones and flesh of my flesh. Bad haba ki la wan ban ïasoh lang kawei, ka don ka jingkyrkhu keiñ ha kata ka jingïasoh lang jong ki. Te dei tang ka ktien ka jong U Blei ka ong ba marwei u briew u lah ban beh tang ïa ki 1000, hynrei haba arngut ki wan ban ïasoh lang kawei, ki lah ban beh 10,000. Kaba mut ka don ka bor ha kata ka jingïasoh lang, ka don ka bor ha kata ka jingïasnoh lang jong kita ki ar ha kawei. Bad dei tang kwah ban ong ïa phi, nga sngewthuh ïa lade ba nga ïoh jingkyrkhu, namar ba nga ïasoh lang bad ka kurim ka jong nga, ngi long shi mynsiem, ngi long shi jingmut. Bad ym tang kata, ha ka jingshakri bad ha kata kiba ïadon lang baroh, lada ngi ïasoh lang, U Blei u ong ka long kaba bha bad ka long shisha kaba itynnad, bad ka long kumta keiñ ba ngi ïohi ïa kata ka jingtrei ka jong U Blei ha kata keiñ ka jingshakri. Lada ka dei ha ka jingshakri, lada ka dei ruh ha ka ïing ka sem, ngi ïohi ïa ka jingkharoi ka jong U Blei. Te dei tang ka ktien ka jong U Blei ka ong ka bha ïa u briew ba un ym long marwei, hynrei ban long arngut, namar da don arngut, lada u hap noh uwei, ong ka ktien ka jong U Blei, uta uwei un tan pat. Lada uta uwei u thiah, lada tang marwei kan long kaba khriat ïa u, hynrei lada don arngut kin pynsyaid keiñ. Bad nga kwah ban ong ïa phi, lada don arngut, ka syaid ka mynsiem, ka syaid kata ka jingim. Lada ha ka tlang jong ka jingim, lada wan kata ka jingpyjah ha kata ka jinglong jingim, hynrei haba don arngut, kan wan ka jingpynsyaid keiñ, ong ka ktien ka jong U Blei. Kan wan keiñ kata ka jingïatreilang bad marwei u lah ban ïap, hynrei haba don arngut kan wan ka jingim. Te dei tang haba ïathiah lang, ngam ong tang ba ïathiah ha kaba kynja doh, hynrei haba ïathiah lang ha kaba kynja mynsiem, haba ngi ïadon lang, ngi ïohi ïa kata ka jingsyaid, ngi ïohi ïa kata ka jingim keiñ. Bad dei tang kwah ban ong ïa phi, lada phi ïadon hi arngut, phi ïasoh lang kawei, phin ïohi ïa ka kam bah ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta, lada phi la ïa shongkha, sngewbha ban pynithuh ïa kata ka jingshongkha ka jong phi ha U Trai. Kam da dei eh ba phin ïathoh da ka jingïathoh lane kata ka jingkyntiew kurim kaba da pynpaw ïa kata ka burom, da pynlut da ki phew lak, lada phi don best. Bad lada phi phim don, wat nym kwah ban ïanujor ba phin leh lang kumta. Ka shu dei ïa phi ban pynithuh ïa kata ka jingshongkha ha U Trai, ban pynkyntang ïa kata ka jingshongkha ka jong phi ha U Trai. Balei donkam ban pynkyntang? Ka long kumjuh lada u briew bad ka briew ki wan ban ithuh iwei iwei bad haba ki sngewtynnat bad ki ïashoh jingïeit, ki hap ban ïathuh ha ki ïing ki sem ka jong ki, khnang ba kine ki arliang kur, arliang mamla kin wan ban ïakynduh, ban ïakren. Lada ha u briew ka long kaba donkam ban pynithuh, katno tam ka long kaba donkam ban pynithuh ha khmat jong U Blei. Khnang ba U Blei u lah ban bless ïa kata ka marriage ka jong phi, khnang ba U Blei un bless ïa ki khun ki jong phi, khnang ba U Blei un kyrkhu ïa kata ka jingïadei ka jong phi. Namar ka long shisha kaba bha bad kaba itynnat haba phi wan ban ïasoh lang ban long kawei. Bad haba phi wan ban ïasoh lang ban long kawei, ha ka jingmut jingpyrkhat, ha ka met, ha ka mynsiem ka jong phi, kynmaw ba ka don ka jingpynsleh ruh ha kata ka jinglong kawei. Ka Baibl ka ong, ka long kum ka jingsleh kaba kordor halor ka khlieh, kaba tuid ïa ki ñiuhmoh, ïa ki ñiuhmoh u Aaron keiñ, kaba hiar ki rmiang jaiñ jong u. Ka Baibl ka ong haba ka don kata ka jingïasoh lang, haba ka don kata ka jingïadei jingmut, haba ka don kata ka jingïadei kaba kynja mynsiem, ka don ka jingpynsleh Blei hangta. Bad nga ngeit ka ïing kaba long shitylli, ka ïing kaba ïa ïeit, ka ïing kaba ïa burom, ka ïing kaba ïa rai lang, kaba ïa leh lang ïa kiei kiei, kaba long beit shi jingmut, ka don ka jingpynsleh. Bad haba ka don ka jingpynsleh, ka don ka jingkharoi. Haba ka don ka jingpynsleh, ka don kata ka jinglaitluid. Namar u bymman um lah ban teh ban khuh haba ka don ka jingpynsleh. Bad ka Baibl ka ong ba kata ka jingpynsleh kam dei ka jingpynsleh kaba kynja doh, hynrei ka jingpynsleh lyngdoh, ong ka ktien ka jong U Blei. Namar u Aaron u dei u rangbah lyngdoh. Te dei hangta kynmaw ba U Trai haba u la jied ïa phi, u pynlong phi ki syiem bad ki lyngdoh. Phi ïoh ïa kane ka jingpynsleh lyngdoh. Bad haba phi don ïa ka jingpynsleh lyngdoh, ka mut ka jingshakri ka jong phi ruh ka dei kaba U Trai u pdiang hun, ka jingtrei ka jong phi, ki jingleh ka jong phi ha kiei kiei ruh ka don ka jingpynsleh. Bad haba ka don ka jingpynsleh, ka don ka jingpynkharoi. Haba ka don ka jingpynsleh, ka don keiñ kata ka jingkyrkhu. Bad dei hangta to ai ba phin long shi jingmut, ai ba phin long keiñ kiba shitylli ha kata ka dohnud, ha ka mynsiem ka jong phi, ba phin ïoh ïa kata ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi. Namar U Trai u ong ka long kaba bha, ka long shisha kaba itynnat ha khmat jong U Trai. Bad ym tang kata, haba U Trai u shem sngewbha, u ai ïa ka jingpynsleh Blei ka jong u, ka jingpynsleh lyngdoh ha phi. Bad lada phi don ka jingpynsleh lyngdoh, phi trei ka kam kaba kumno kumno ruh, kata ka kam kan roi. Ka kti ka jong phi lada phi dei ba shet jingshet kan bang. Lada phi trei ha kano kano ka kam, lada kano kano ka jingtrei phi trei, ha kata ka kti ka jong phi ka don ka jingpynsleh lyngdoh. Bad kata ka kam ka jong phi kan roi. Bad ha ka jingshakri, lada phi don ka jingpynsleh, nga ngeit ka kti ka jong phi, lada phi buh kti ha kiba pang, kita kin ïoh khiah. Haba phi buh kti ha kita ki bor jong ka jingdum, kita ki briew kiba shah teh shah khum kin ïoh ïa ka jingpyllait. Namar phi don ïa ka jingpynsleh lyngdoh ha phi. Haleluya. Bad ym tang kata, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba kata ka jingpynsleh ka da tuid kum kata ka umjer, ong ka ktien ka jong U Blei, ka umjer u Hermon. Ka umjer u Hermon kaba hiar ha ki lum Seion. Kynmaw, ka jingpynsleh ka dei kaba tuid, ka long kum ka umjer. Ka mut shisien ba phi don kane ka jingïadei, shisien ba phi don kane ka jingïatylli, shisien ba phi don kane ka jingïadei jingmut, ka wan ka jingpynsleh kum ka umjer. Kaba mut ka umjer ka thymmai man la ka sngi, ka hap man la ka step. Bad dei hangta ba ka jingpynsleh ka thymmai man la ka sngi ha ka jingim ka jong phi. Phin ym lah ban ïaid da ka old anointing ha ka sngi kaba thymmai. Phim lah ban ïaid da kata ka jingpynsleh kaba mynnin lada phi la ïoh ïa ka sngi kaba thymmai. Ka jingisynei ka jong u ka thymmai man la ka step. Bad nga sngew ba U Trai un pynsleh ïa phi da ka jingpynsleh kum kata ka umjer ha u lum Hermon, ha ka ktien ka jong U Blei ka ong, kaba hiar halor ki lum Seion. Bad dei hangta ka ong ka ktien ka jong U Blei, naba hangta keiñ U Trai u la hukum ïa kata ka jingkyrkhu. La phi la ïoh ïa ka jingshem sngewbha na U Blei, U Blei u long kaba bha, u ong ka long shisha kaba itynnat. Phi ïoh ïa ka jingpynsleh lyngdoh, bad haba phi ïoh ïa ka jingpynsleh lyngdoh, ka thymmai man la ka step kata ka jingpynsleh lyngdoh ha phi. Bad haba ka thymmai man la ka step, phi ïoh diang ïa ka jingkyrkhu. Dei hangta, lada phi long shitylli, lada dei ha ka ïing ka sem, shi bahaïing hasem ne shipara, nga shu sngew ha ka dohnud ha ka sngi, don na pdeng jong phi shipara phim ïadei jingmut. Phi ïa bishni iwei iwei. Phi ïa kwah spah lane phi ïa knieh ïa ka bym dei ka jong phi. Lane phi shu ïa pihuiñ iwei iwei. Kynmaw kata kan wanrah ïa ka jingpynjot. Kam long kaba bha bad kam long kaba itynnad. U Trai u da sngewsih lada ka long kaba kumta. Bad u bymman un ïoh lynti, u bymman un ïoh ïa kata ka jingkhang kaba phi plie, haba phi ïa bishni, haba phi ïa pihuiñ. U bymman u ïoh lynti, u ïoh ban rung ba phi plie jingkhang ïa u. Bad kata ka ïing ka jong phi, kata ka jingtrei bad ka jingim ka jong phi ruh kan jot noh thiaw. Dei tang nga kyrpad ïa phi kane ka sngi. To ai ba phin long kein kiba shi jingmut. Ai ba phin long kein kiba shitylli ha kata ka jingïadei ka jong phi kein. Bad U Blei u ong kumne, kan long kum kata ka jingkyrkhu bad kan long ruh ka jingim kaba ha la karta kein. Phi ïoh ïa ka jingkyrkhu bad ïa ka jingim kaba ha la karta kein. Te dei tang kwah ban ong ïa phi ïa kane ka sngi kaba mynta, ai ba phin long kiba shi jingmut, ai ba phin long kiba shitylli. La ka da ka dei ha ka business, la ka dei ha ka khaïi ka pateng, lane ha ka kam ki jam ki jong phi, lane la da ka dei ha ki seng bhalang, lane ha ki seng balang, lane da ki dei ki seng politics. Nga kwah ban ong ïa phi, to ai ba phin long shitylli, ba phin ïohi ïa ka jingkyrkhu, ïa ka jingpynsleh ka jong U Blei ha kata ka jingthmu, ha ka jingshakri ka jong phi, bad ka jingkyrkhu kan wan ruh. Kynmaw ïa kane kawei. Hooid, lada ka dei ha ka shongkha, ar ki wan ban ïalong kawei. Bad ha kata ka jinglong kawei ka jong phi, bad haba U Blei u don, kynmaw ïa kane, ka jingtrei kan long shisha kaba pluh da ka ding. Kynmaw ïa kane ba u David u long marwei, hynrei u David u don lang bad U Trai ha ka jingim ka jong u, u ïasoh lang bad U Blei. Te dei hangta ki kynthei ki ïa rwai, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad ki ong kumne, hooid, u Saul u pynïap ïa ki hajar, hynrei u David ïa ki phew hajar. Ki da rwai, ki da ïaroh, ki da pyrto ïa kata ka kyrteng ka jong u David. Balei? U Syiem Saul namar u long marwei, u ïaleh marwei, te dei hangta tang da ki hajar. Hynrei u David namar u don bad U Trai, dei hangta u pynliem ïa kita ki phew hajar. Ym dei tang ba kita ki kynthei ki shu rwai, ym dei ba ki shu ong. Hynrei ki da ïohi ïa kata ka jingleh ka jong U Trai ha ka jingim ka jong u David. Bad nga ngeit, haba U Blei u don ryngkat bad phi ha ka jingim ka jong phi, ka pyrthei kan ïohi ïa ka jingleh ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Kin da lyngngoh ïa kaei kaba U Trai un leh. Lehse ki la tip ïa phi mynshuwa phi long kumno, ki tip mynshuwa ba phi dei ei. Hynrei mynta haba phi ïasnoh lang, phi ïalong lang bad U Blei, phi long shi jingmut bad U Blei, phi ïaid katkum ka jingmut ka jong U Blei, phi ïaid katkum ka lynti ka jong U Blei, phim pynheh ïa lade, phim leh stad ei, phim ïaid kynriang, hynrei phi pyndem ïa lade ha ka ktien ka jong U Blei. Kynmaw, haba phi ïalong kawei bad U Blei lei, kata lei te kaba khraw na kiba khraw palat. Phin ïohi kein ïa kata ka jingpynsleh, phin ïohi ka jingkyrkhu bad ïa ka jingim kein ha la karta. Te dei hangta ïaid bad U Trai. Lada ha kaba kynja doh, ba kynja briew, to ai phin ïalong kawei. Bad khamtam eh phin ïasoh ban ïalong kawei bad U Trai. Lada phi la ïaid bad U Trai, ka jingim ka jong phi kan long ka jingim kaba kmen tam khlem jingbabe lano lano ruh. Nga la mad ïa kata, bad nga kwah ban ïathuh lang ïa kata ha phi kein. Pyrshang ïa kata, mad ïa kata, peit ïa kata. La ka long ne kam long, nga te nga ïohi ba ka long. Nga mad ba ka long. Ba kumta nga tyrwa lang ïa phi ïa kane ka sngi ba phin mad lang. Lada ka dei ka ïing ka sem, to ïa long shitylli. Lada khamtam eh ha ka jingïadei ka jong phi bad U Blei, to long shitylli. Bad kan long shisha kaba bha, kan long kaba itynnad ha khmat jong U Trai. Phin ïoh diang ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi. Ha kane ka sngi nga kwah ban duwai ha kane ka por. Nga sngew ha ka ïing ka sem jong phi, hooid phi la ïashongkurim la bun snem, hynrei phim pat pynkyntang ïa kane ka jingshongkurim ka jong phi. Kynmaw, U Trai um pat lah ban ithuh ïa kata ka jinglong kawei ka jong phi lada phim pat pynkyntang. U Trai un khot ïa phi kumno? Um lah ban khot ïa phi kum shi tnga. U Blei lehse u ïohi ïa phi kumba phi dei tang ka lok lane ba u lok, phi dei paralok. Ki Khasi ki khot bha ïa kata, ki ong ka lok lane u lok. Kaba mut ïa ki dang dei tang ki paralok, ki boyfriend bad ki girlfriend. Bad lada ka long kumta ka dei ka live in relationship. Lada ka dang dei ka live in relationship kaba shu ïashong kumto, ka dei ka pop ha khmat jong U Blei. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, lada phi kwah ïa ka jingkyrkhu ha ki longïing ki longsem ka jong phi, khot ïa ki pastor ki jong phi ba kin pynkyntang ïa kata ka jingshongkha ka jong phi. Kam da dei eh ban ong kata ka jingïathoh tymmen, hynrei ka dei ka jingpynkyntang, ba kin pynkyntang ïa kata ka jingïadei ka jong phi ha U Trai. Ba dei hangta lada don na pdeng jong phi shipara phim ïadei jingbud, ïa beit noh, ïa suk noh. Ka ktien jong U Blei ruh ka ong ïa kata, lada phi phim ïasuk, lada phim ïadon ka jingïasuk, phin ym ïohi kein ïa U Blei, ong ka ktien ka jong U Blei. Te dei da ïasuk noh bad ki paramarjan ki jong phi, ïasuk noh bad kita ki briew kaba phi phi la ïashrut, lane phi la don ka jingïatyngkhuh, ïasuk noh. Lada phi ïaieit, lada phi ïadon ïa kane ka jingïadei jingmut, phin ïohi ka jingkharoi ha ka jingim ka jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi. Ïa ïaid lang kum ki briew ïa long shitylli bad khamtam eh ïa long shitylli bad U Trai. Phin ïohi ïa ka jingpynshlur, ka jingkharoi, phin ïohi ïa ka jingkyrkhu bad phin ïohi ruh kein ïa kata ka jingim ha la karta. U Trai un ai phi ïa ka jingim kaba bymjukut. Ngin ïa duwai ha kane ka sngi kaba mynta. Ngan duwai ba U Trai un pynkhiah ïa ka mynsiem ka jong phi. U Trai un pynkhiah ïa kata ka jingmut ka jong phi. Ka ju don beit kane ka mynsiem tharai sniew. Nga sngew kane ka por u don une u lok shu tharai sniew beit ïa kane ka lok ka jong phi. Phi shu tharai sniew beit. Wat kita kiba la ïa shongkurim la bad kiba la ïathoh lane kiba la pynkyntang ruh ka don ka jingtharai sniew iwei iwei. Nga kwah ban ong ha kane ka sngi ka mynta, to ai ba kata kan leit noh na phi. Kynmaw ba U Blei um ju tharai sniew ïa phi. Wat nym ïa tharai sniew iwei iwei. Namar kata ka dei kaba wanrah ïa ka jingjot, kaba wanrah ïa ka jingïapait, ka jingïapra ha kata ka longïing ka jong phi. Wat ju ïa tharai sniew iwei iwei. Ngin ïa duwai ha kane ka sngi mynta, nga sngew uta u mynsiem tharai sniew u jur bha. Bad nga duwai ha kane ka por ba uta u mynsiem jingtharai sniew un kynriah noh. Ngin ïa duwai. Haleluia, ha ka kyrteng U Jisu. Une u mynsiem jingtharai sniew un da lait noh na une u bah. Haleluia, ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Phi tharai sniew ïa la ka jong kane ka briew ka jong phi, la ka jong ka tnga, lane ka dei ka lok ka jong phi. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu kan leit noh kata ka jingtharai sniew. Lane ma phi ruh kum ka briew, phi tharai sniew une u briew jong phi. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu kata kan leit noh. Haleluia, naduh kane ka sngi nga kren ba kan wanrah ïa kata ka jingïashaniah iwei iwei, ïa kata ka jingïaieit iwei iwei. Haleluia, ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Bor bymman, bor jingdum, namar ki la kohnguh, namar ki long shitylli ha ka ktien ka jong U Blei, ki la kohnguh na mynta ka sngi ka don ka jingpynshlur, ka jingpynshlur, ka thymmai man la ka sngi bad ka jingpynshlur kan pynjot ruh ïa ka lyngkor jong ka jingdum baroh. Haleluia, ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Nga kren ïa ka jingïadei ka jong phi shipara, wat nym ïa bishni iwei iwei. Nga sngew ka don ka jingïabishni, nga sngew ka don kata ka jingïashut hapdeng shipara. U Trai um sngewbha ïa kata. U Trai u sngewsih eh, ïa suk noh para ma phi, ïa pyndem noh iwei iwei, ïa pynrit noh iwei iwei. U Trai u ong ïa pynrit noh, ïa pynrit noh. Kam long ba phin ïa pyneh, kam long ba phin ïa shun, kam long kein ba phin ïa leh. U Trai u ong ïa suk noh, ba ka jingwan jong nga ka la hajan. Namar lada nga nga wan phin ym ïohi ïa nga, lada phim ïa suk, lada phim ïa don kata kein ka jingïatylli, lada phim don ka jingïeit phin ym ïohi kein, ong U Trai ïa nga. Bad nga duwai ko Trai, men isynei ba kine ki khun ki jong me kin pyndem, kin ïa suk noh, kin ïa pynrit noh iwei iwei. Ha ka jingïadei bad ki para marjan ka jong phi, lane bad ki para briew ha ka jingtrei ka jong phi. O, kata ka jingïabishni, kata ka jingïapihuiñ kan kynriah noh baroh. Haba kiwei ki kiew, ainguh ïa U Trai, kmen lang ma phi ruh, wat nym bishni. Haleluia, nga sngew u mynsiem bishni ruh u treikam bha. Haleluia, ha ka kyrteng ka jong U Jisu, une u mynsiem bishni ruh un kynriah noh ha kane ka khyllipmat kaba mynta. Haleluia, ai ba u mynsiem jong ka jingkmen, u mynsiem jong ka jingsuk kan long ha phi, haba kiwei ki kiew phin ïa kmen lang bad kita kein. Haleluia. Nga duwai, nga ainguh ïa me ko Pa. Nga duwai ha kane ka sngi ko Trai ka jingpynkhiah ha ka mynsiem. Nga sngew don napdeng jong phi ruh phi pang ha ka doh ka jong phi. Buh ïa ka kti kamon ha kata ka jaka kaba shitom. U Trai un pynkhiah ïa phi. Haleluia. Ha ka kyrteng U Jisu. Kane ka met kan da ïoh khiah, kane ka bynta kaba shitom kan da ïoh khiah. U don u khñiang uba mih ha ka met jong phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu, une u khñiang un jah noh. Don napdeng jong phi ki kynthei, phi don ka jingpang kynthei jong phi, nga ngeit ba U Trai u pynkhiah ïa kata ka jingpang kynthei ka jong phi. Nga kren ko Trai ïa ka jingpynkhiah ka jong me ko Trai. Naduh shynrong khlieh, lada ka don tumor ha khlieh kan da khiah noh kata ka khlieh. Lada don ki jingat ha ki ryndang, kata ka ryndang kan da khiah noh. Haduh ki jingat jong ki kjat, ka jingsiep ki kjat don napdeng jong phi, phi siep ki kjat jong phi. Ha ka kyrteng U Jisu nga kren ba kata ka kjat kaba siep kan da sangeh noh, kan da long normal noh. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Ka jingpang shini kan long normal, ka shini ka jong phi kan long normal. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu, ki khlai jong phi ruh kin long normal, kin khiah. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Nga kren ïa kata ka BP ka jong phi ka kiew man la ka por kan da long khiah noh, kata ka BP kan long normal ha ka kyrteng U Jisu. Ba ki jingpang baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu ki phet ki kynriah na ka met ka jong phi. Haleluia. Ainguh Trai, me dei U Trai u nongpynkhiah uba khraw, me la sahnar ïa ka jingpang baroh ha ka diengphna, me la sah ha ka met ka jong me, me la jingem snam, me la bah ïa ka jingpang jong ngi baroh ha lade, khnang ba men pyllait ïa ka jingpynkhiah. Ngi pdiang ïa ka jingpynkhiah ha kane ka doh ruh jong kine ki khun, ha ka kyrteng U Jisu Khrist ngi duwai, ngi ainguh. Amen bad amen. U Trai un nang kyrkhu ïa phi, un nang leh kam bah ïa ka jingim ka jong phi, un nang kyrkhu ïa phi. Ai ba phin bud ïa ka ktien ka jong U Blei, leh ïa ka ktien ka jong U Blei, phin ïohi ïa ki kam bah man la ka sngi, ïa ka jingkharoi, ïa ka jingkyrkhu bad ïa ka jingim kein ha la karta. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat. Amen.